Kajantia Joint Alliance berkentup ya artli kiseng balang kata kawar Jantia Students Union WJSU buat Kajantia Youth Federation JYF haka khandre tarik unai lar araja arpusan lingba u chairman jongka u Bormi Taryang u General Secretary u Everest Langstang u Chief Advisor jongka u Alban Gashnga lembat kidkot kibalapen bena bakin ujor no daka mukaduma haka yeng kasri haka bayadei baga jingpen tray ya kamadan artificial turf kabadan halat japlem amlaram civil subdivision. Kadau jong jingpen krek ban lejbu mukaduma haka yeng bishar ka long namar bakim hon halor ka jingpen tray ya kadinga madan daka baken no badei bala sutray torti bat kabam ya hap satia kat kum kapisa bala mang nyok klur khandai pu arlak tam. Nalor kata kila ong bahaga jing ya lenti jongki ban pan jing shai lingba ka RTI na ka State Sports Council ru kim syam lahun setia ya ka jubab kat kum ka RTI bakila yo 4% ladap shna menta bat ka basa kalong 100% baraga jing ya lenti ki ong ka sports ka pen kesan la ka jong ka nong rim. Haba ajing kran u Alban Gashnga u Chief Advisor ka Jantia Joint Alliance ulaong bahaga jing yo i ka jongki ki wei ki madan jongki block level lani ki subdivision ki pau sisa kum kita ki madan karba ka bahalat jab lampan ikum ka double extension jong ka madan futsal. I riam lang ini neliang yang ka Jantia Federation JYF Central Body hawa ida mi ka alliance ka WJSU ko tip kam ka Jantia Joint Alliance ta jing ito ba ni ka stadium ngki ko da amani ha lat japlem amlaram civil subdivision da am gi meeting ko da pi chong ni ki sngi ko da dap chaden le dai da I de hemi ko wi garai le ne wi jingmut wa gam ga Jantia Joint Alliance ko da ye am gi jing kre lang to u am mi le jing kre lang wa ulai chakmat hai jing to wa ganu nu kam ko WJSU da rai ki wa ulai chakmat hai jing to PIL da liang yong I gam ga JWF le u ai ga jing gerchan oi am kti lang ha ga ni ga kam hawro ga benta ga jing am kam dan dan yang I siaw go kerpat man kam tam ye gi pai ba nong som snong yong ga ni ga thain ni som ram ne wa mo man pi ga cha elam bakla ha gi nu nu gi bor go persau tho bakla to man ga jing ye kre lang khnang wa ga ni jing thmu yo man ga ka job ni na ga liang ga war Jantia student ni pen pau ya ka jing songu na menta I lokal mele jongi ba lakman remboi sar lakman remboi I lawan ra ya artificial turf hagan ya ka thain ga jongi ni na ka liang ga seng ni ju kren ka brabor keno ka roi ka par ba wan ha ka thain ga jongi lada upai ba umentai ngim judan ka jing persya namar ngi so tho haba ka pai ba umentai karoi ka par ngi yakyo te data ka daw haba ya dei haba phai na ka liang no artificial turf ngi wan man persya ya ka quality of work mar ngi I kirkom tray rekom penyaj rekom le kalong syabab palat te data ka daw ni na galang dulu jesu ni kwa ban pensyai sipi ki pai ba jang war Jantia wat sya ya lamba kala ni yeng na ka benta ka jong phi om nam ta jang kiwe namar ni so thu bun begwan ra yak khobor chene chetai ki ong ba ute umdan lada ni persya unsado detang kowe ngakwa ban ong phi lada ni job ya kane 6% aspa persen ngalak ban kular ute menan ulak ban ne undon garanti daki pheu kasan snan namar ngi I bon ki ba ki khun somla jongi hangne por jang ki don kata kasap kata len let's say me phiru ki media PUI ba ngi nak leng kaseng ngi la sedang ban perlong kita ki football ki turnamen nang ning po thain ki kwa ban pen I kata ka platform ki khun somla lada jia baute badan ulong kungkuwe ki jet project PUI ki sorok tang banjat mbyo bah la jot la pra la shubu la do nan ujot upara no tang hapok ki sistem asnem munu mbak kli kene kata hanga jing kling aku ban po ya kita ki bayalam bakla ya upai ba hande ngi kum kaseng ngi don ke nong rim ke waskem I compare na ki we namar ngi don ke tanrai ni de ki kinang ne na po war Jantia ngieng scam na ka bentai jong phi pai ba ngi kerpat scam ya phi ki pai ba ka war Jantia ai ka jing kersan ka jingi
PNI yo swa kumba PNI gini ki kam bagi mengilek nado ke scholarship nan ki sport PNI bal rajia ba uneu badan unjot tan cepo sama-sama kumba long untuk indoor game PNI nak mana den udan daki persnem untuk proyek usaha untuk indoor game tu dan let's say yo pipi kuat yo ba long unu badan official kumba long indoor game dan da pim kuat ai gajing trelang ai gajing sikri ai gajing senia PNI yo tu swa ke baka warjan dia sunian kamalam sipi ke pai ba jang kenang senang jang warjan dia pada kawai yo kibriu ke ngotu bakla ada ke kam personal ne ke kam pai ba uei bat ki bam kwa ban wanra ya development ni kemen bha khabal apoi kata ke infrastructure nane kata ka synthetic artificial turf ngim persya are ya kata ka artificial turf ngim persya ara ban bhai kata ke manan bol halat japlem amlarem civil solution de ke ba pelong yang i ban persya kalong ba ka estimate kalong da kumbai kar komsna kalong da kumbai de larangi wat ya jing sisaro kamot nginem yo namar habangi compare ya ke SOR hapdanga hapdeng ke market price but ke price jongga department ke bapnya jaga kemudian golong bat beneng kaya fair beneng berkendau interest litigation kemud kasyong hakakut ban verify ne ban scrutinize ya ka schedule of rate kemud SOR kemud ke SOR ka ba don hangi langba ki source ke bangi yo na ki private agencies na ki private construction companies but ka SOR ka ba la point da ka department concern halor ka rate jong ki materials na ki infrastructure ansa bishar hidaka kut ngim pada kendo bat ki bor sarkar hande ni syukwa ba ke ba ngi kum ki kiseng ki pressure group ngilapan iya ka pertai ngila apply ki ka RTI hande na kaliang ka ke department korsen kam itu yang i mat tarai ne kala ban su bulldoze baik tarai namar ki yo ka simple majority te kemud gila ban bulldoze baik kemud ki kheng ba ngi don khmat Habatin, pej bahagi kishab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batai kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya